Kubor nakaslem jong unong san Hima. Hapdeng ke jing pensange thama ka ba artayo hapdeng ke US bat ka Iran u president ke US u Donald Trump ula penmi ke jing tho ha ka truth social ba ka US kan empat Weng ye ki bor Shipai Jong ka ki badan ha Iran bat Sawdong Jong ka baro ki jihad ki leng sonya pom ki Shipai bat ki weipat ki tiar yale bat kinu ki tiar nak benta ban penjat ki nong shun kindang sabet ha ka ju ka jaka bat ha Sawdong ka Iran Haduh ba ka Jingïakren kular kan Pura la tho u Trump ha ka truth social Ulapun kan mauru ya ke Iran bakal menjur ban pleno ya ke Strait of Hormuz bat ban penmi ya ke tiar nuklear kumshi benta jong ki kindon sange thma balada ke Iran ke penken ya ke ni ke Jingïakren kala ban wanra ke jingsha thombor ke ba kham he bat ke ba pat GE menuru ha ke US long utram ha ke juga por ke jing beteng ke jing siat namding ke don ha ke leng ke Middle East wat la menjur ke jing sange ya siat hapdeng ke Washington bat ke Tehran Hadian katuk anipor baka US bat ka Iran kila menjur ban sangit thma ka Israel kala penher namding sha Lebanon ban thombor ki Hezbollah hak ba umintri rang ba adu ka Israel u Benjamin Netanyahu ula kam baka Hezbollah kam sha kan thoplang hak Jingïakren sangit thma kumta ka jinghyar thma ya ka Lebanon kanang beteng ulong ka jing siat namding ka Israel sha Lebanon kala penyap hadu arspa san phongun kibriu hak sengi balang kat ba ka thma kadang beteng ha Lebanon ki jing kila sedang ban kieu halor kala wei jong ka Strait of Hormuz ka wei ne kilinti ket umpnyang ka babun kam tam ha ka berthei ompat la bantip la ka Strait of Hormuz kala Pura ne nak benta kiling hak ba ki khubor hanin kamiet ki ong ba ka Iran kala khang ka linti ka ba kongsan namar ka jing hyar thma ka Israel ya ka Lebanon ka ba ka Tehran ka penkhen ka jingete kular jong ka ban sang asiat bat ka US